Kubor nakaslem jong unongsan hima. Unongelam kaseng Trinamool Congress ubadairu u national spokesperson kani kaseng usaket gokhale hagas ngisa jan ula ai de jing ujor show SP ke East Khasi Hills persha yo sembut menteri rangba ke jilla uba preston tensong hagajing ujor gokhale ula keno ba uba tensong ula pendon kam de kentin ka bakta yo u hakapor ba ula kren cekilat pathai khubor gokhale ula ong ba uba tensong haba kren cekilat pathai khubor ula keno ba une unong aiktin kaseng Trinamool Congress udai utau psycho lani ubreu ubamda biangshu haka perkhat kaperdan kani kajing kren jong ba tensong kala sapriang keleng lengba kilat pathai khubo nagaliang jong gokhale ula kentu yo SP ke East Khasi Hills ba un pediang ya kata kajing ujor hapo ka kindon South pa khandai jong ke Indian Penal Code persya yau sembut menteri rangba ke kindon South pa khandai jong ke Indian Penal Code kadai halor kajing pendon kam ya ki kentin ki bakta ya ka buram ka ijot jong ki wei ka jingkran jong ba tensong ka long hadin bo gokhale ha ka sautri ko banai no pra ula ai ya ka wei ka jing tho ha ka ba ula kenno ba ka don ka jing pendon kam bakla ya ka pisa ka ba henreo spa lai po ar klor tingka ha ka ba ya dei bat ka jing pentrai kam ya ki project jingok kai perthei gokhale ula penmi ru ya ka jing kenno ya ka Meghalayan Age Limited ka ba dei ka company sarkar ka ba penyat ya kini ki project nakaliang uba tensong pat ula ong ba usngau ba gokhale ula sedang longkum utau psycho lani ubreu ubam biang ha ka perkhat ka perdan namar uyai melin ban penmi ye ki jingkeno persya ye ka sarkar Meghalaya ka Meghalayan Age Limited kala deban ujor da ka mukot duma bai menran khmat persya ya gokhale halor ki jingkeno ki ba ula penmi ya kani ka mukot duma la ujor ha ka ying bisharu Chief Judicial Magistrate jong ke East Khasi Hills bala kerpat badai ban penshitom ya gokhale namar ki jingkeno ki ba khlem nongrim dang ha ki khenjat sngi gokhale ula syakem RC ne ki pulit jong ka Gujarat halor ka jingkeno ba ula pensa priang ki khubor lamler ha ka ba ya dei bat ka jingklem ka jingking ha morbi kum ba kalong menta gokhale ula yo jemin na ka ying bishar